sada kane ka buit sdang ka NPP ban leh khnang ban ïoh pynjot noh ïa ka VPP ha kane ka by elections MP. Bad kata ka long ba ka la sdang ban pyndonkam da kum kine ki jaitbynriew kiba la mih na ka VPP khnang ban pynngop ïa u paidbah ba bun balang u bym pat sngewthuh bha bad uba duna ka jingnang jingtip. Kane ka buit jong ka NPP ka la tip shai ba kan treikam wat la kam treikam 100% ruh. Hynrei ka treikam hi malu mala. Ka lah hi ban pynngop bad pynsngewthuh bakla ïa ki katto katne. Ka pyndonkam da kum kine ki briew ba mih na ka VPP kiba la don daw lypa ïa kane ka party kynthup ïa kiba duh tiket na ka. Kine ki briew kin ak batai stad ïa ki paidbah ba hapoh ka party VPP ka long kumta kumta. Ki kynthoh ki beiñ ki sdang thad madan wat ïa ki bym don bym jia hapoh ka party. Hynrei dang ban pynngop bad pynsngewthuh bakla ïa u paidbah ki leh namar ki ïoh pat ka jingsiew kaba biang. Phi i mynta ki bun bah kiba mih kum kita mynta lei ba la jan ka election shiteng samoi MP. Mynta lei phi la ïohi shai ïa uwei u rangbah u Scromwell Mawdoh uba shu dait beit ïa ka VPP bad u Bah Ardent. Une u dei uta uwei uba la shah thied bad phi dei ban husiar ban ym ngeit ha ka jingpynsngewthuh bakla jong u. U ong u kren ba ngi la shah ïalam bakla ha ka VPP. U Bah Ardent u la ïalam bakla ïa ki paidbah. Kum kine ki jaitbynriew ngi dei ban sngewthuh ba ki dei ki dalal ka NPP ki rung sha ka VPP ruh da ka jingmut ban ïoh myntoi ban ïoh tiket ban jop election. Hynrei ha ka jingstad jong ka VPP ki duh tiket kim banse ban mih bad ban sdang sa ka kynnoh. Nangne shakhmat lei kin dang bun bah kum kine kiba ka NPP kan sa thied. Na kata ka daw paidbah sngewbha husiar na kum kine khnang ban lait na ka jingbabe.